Kadai-kadai ko All India Radio Shillong ka khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakong san jong khubor menta ka step ka khatlai tere ukala lingkot arajar arpulai kilong. Ajeng klan Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ha ka Global Summit lemba ka Virtual Voice. Pentip Menteri ka koi kakhia jong kari Dr. Manshuk Mandavia bagi dan parat arpu arajar arpu lak teli ki Ayushman Card ki bala ai syakinong yo jimentoi lemba ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana. Penbena ke NPP ya kerteng jong kisan pu prangut ki kertong ki banyak khun ke assembly election jong ke jela Meghalaya ke bansa longshan bat penbena ke sarkar jela ya kerteng jong ki laingut ki banyo ya ke Meghalaya de award ka khubor ka babanya Menteri Rang Badu jong hari Narendra Modi haba ajingkran lemba ke virtual voice jong ke global summit hin ke sngi ulaong bagi pai ba jong ke global south kinde bansa wengno na ki kampen roi Narendra Modi ulaong ru babon na kijing jong ka perthei kamdei na kadaw jong ka global south henrei kadaw ba kadei na ka kham covid khat khandai ka jing kala ka sunbeneng ki kamle no ba thama pedeng ka Russia ba Ukraine sho Menteri Rang Badu ka jong kari India ulaong ru ba kari India klai dan bendaru hasibun ki kampen roi bat ka global south bat barok ki kampen roi ki deilut habarok ki liang Menteri Kokat Kakhia Jongkari Dr. Manshuk Mandavia ulai tu bagi dan palat arpu arklur arpu lak teli ki Ayushman Card ki bala ai syakinong yo jimento lemba ka Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana Mandavia lemba ketuil ulaong bakani ke skim kedai ke healthcare program ke bahek tam ha kepertai bakal ai hadu sanlak tingka syakawai kalong yeng ha ba kidan kam benyo ya kila jing sumar ha karim Menteri Kokat Kakhia Jongkari ulaong ru bakani ke skim kedon jing temu ban aji mentoi ya palat sipau kelur kilong yeng ki beduk ki bedan habro kawai karim Menteri kena jong ke sarkar peleng beripet ya katnat electronic and information technology and skill development and entrepreneurship Rajiv Chandrasekhar ubawan asngi senong ba silong henen kesngi ulaong bagi kampen roi New India kedai ke bahmat jong sarkar peleng Chandrasekhar ubala simbenta ha ke National Youth Day Celebration Harama Krishna Mission henen kesngi ulaong bagi India ke barim ne ko All India ki kampen roi ki wantang ha ki breu ki baru spa lupa bat ki badan jingede bat ki politician henrei ke New India pat kumba prapo hajar ngut ki khon samla jong kari kila sedang ya ki start up bat kumba sis pa sangut ki khon samla jong kari kila sedang ya ki start up ki balong palat ya ke $1 billion Susu Menteri kena jong sarkar pedeng ulaong ru bagi New India ke don sibun ki kat lingsun ki surak bat ke jingkieng kat kum kejuk ke pementam. Chandrasekhar ulaong ru bakari India kedai kari ke bakrau tam hak perthai henrei ke san hima ke mensua ke la penyap ya bon ki jing temu bat ki jing phos neu. Ha ke ne ke juk sngi Chandrasekhar ulalik bo sentiu ha umot dur jong Swami Vivekananda. Ha ke ne ke jingwan ke ba asngi sya ke jela Meghalaya Chandrasekhar unsaya kenduk ru ya ki business community bat ya ki nong tremon sngobam. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar lembat ki Election Commissioner Anup Chandra Pandey bat Arun Gol kilapoi hanong ba silong hen kesngi na ka benta ka jingwan ka jongki ka ba asngi sya ka ni ka jela banpet ya ka jingpen khre ya ka assembly election Hadirin bakilapoi hakani ka nongba ka commission ka lapelat ya ka sweep campaign super 6 wheels of democracy bat ka EVM VVPAT democracy van ban kintu ya kinong tap vote bakin simbenta hakini election ka bansalongsen Hadirin kani ka commission kala syong jingalang bat ki sengsan perthai ke deputy commissioner bat ki superintendent of police jong borok ki district ke jela banyak ren halor ke jingpen kre ya ki election ke election commission kan sekren bat ki lap sai khubor menta kasngi ka election commission kalala ban penano ya tarik jong ke election la syam tayo na Delhi bat hadirin belapar melai ya tarik election ka model code of conduct kan trekam no Ka Meghalaya Cabinet ka menjur ya ka drug reduction elimination and action mission ka jing temu jong kani ka mission ka long man pelong ya ka jela Meghalaya banlat na ka jing penungkam ya utrong Menteri Rang ba ka jela ukonat ke sangma ha ka Twitter handle ka jong ulaong ba kani ka drug reduction elimination and action mission ka dei ka benta jong ka sarkar jela ban pelat ya ka jela na ka jing penungkam ya utrong Susu ukonat sangma ulaong ru ba ka drug reduction elimination and action mission kadai ka thong jong ka sarkar jela ban rat ding khong ya ka jingpon kam ya udrok ha ka jela bat ban le ya kani ka sarkar jela ka lapan khre bon ki benta kum ka rehabilitation ka counseling ka sensitization bat ki wei
Kani kedai ko All India Radio Shillong ke bolam sipi ya ke khubor. Ka general election meet 8,000 Arpulai jong ka National People's Party ni NPP kalalong hinin kesngi Hamadan Pulo Shillong ha ka ba ha ni kesngi la pemenaru ya ki kerteng jong kisan puprangut ki kertong ki banyakun ha ki election MLA ka ban Solong Shen ba lapen kuburam ru ya baro ki kertong. Ha kani ke general election meet 8,000 Arpulai jong ke NPP la pemenaru ba national president jong ke NPP ba ubadeiru menteri rang ba kejela ukonat ke sangma unyakun na South Tura constituency kat ba James PK sangma unyakun na Dadengre constituency. Shushu usembut menteri rang ba kejela ubak Preston Tensong unyakun na Penusla constituency bat kakong amperin lingdo ka badai ka MLA Congress ka ba mikmat na East Shillong constituency minta ka kinti ka nyakun no ya ke election na ke NPP. Ka kinhun menteri jong sarkar jela ha kasngi balang jong katayo kala aji menjur bat pemla ya ka keteng jong kibrio ki benyo penayang ya ka Meghalaya Day Award 8,000 Arpulai. Umenteri rang ba kejela ukonat ke sangma ulah pemla baka kong Switiman Renja kepala syajid benyo ya khusnam Utirat Singh Award halor ka Arts and Literature Dr. Jennifer Besaimat benyo ya ka patukan en sangma halor ka kam social service bat uklenson di marak ya khusnam ukyang long ba award halor ki kam melekai. Ya kini khusnam on sa IT syaki nongyo ha ka jengrakhe ya ka Republic Day hapo ka jelam. Chief Election Commissioner Rajiv Kumar Ulaong banyo ya ka jingsyanya nagipat ba ne kinong tap vote kadai ke Bahmat jong ka Election Commission jong kari. Habakran bagilap sai khubor ha Agartala Rajiv Kumar Ulaong balara kinong tap vote kim syanya bat simbenta ha ke election kanong ke basep ban rakhe ya tamasa ba he du jong kasensyar pat ba. Ka full bench jong ke Election Commission kalalit sa Agartala ban pe benya ya ka jingpem kre ya ka assembly election ha kani ka jelam. Uni Chief Election Commissioner olapan paru ya ke commission bahkan pet perman baha bahkan ailat ya ke money power bahkan municipal power bahkan trekam hak ini ke election ha agar salah. Ka Hinyo Trap Youth Council HYC lembat ka Hinyo Trap Achik National Movement HANM West Kasil District ha kasngi balang jong toyo kalapan sam ya ki kot lingkrop halor ka jing maham ya ka jing kata ka MMDR Act ha ka jala Meghalayam. Ya kini ki kot lingkrop lapan sam si kipat ba ha Longston kanang ban pinsong thu pai ba sa panggane ka Act Standard Operating Procedure halor ka jing I license lembat ka mining lease ya udoyong ha ka jala Meghalayam. Hadu laingot ki kinarit kiladu no yala ka jing im kat ba uway pat ulalat im hadin ka jing kem ting kensan jong uskum ha ka sinong kle trau hari boy district kani ka jing ja kalaja ha ka por kumba arbaji no phai singi jong ka singi palai ha ka por ba kini ki habit kidang ya muja yela ka para khna ha ka ka jaka bu uskum ko ba ki arngut ki baladu ya ka jing im ki kentup ya ki khon senrap ki badan lais nem tam bat uway pat as nem tam bat u habrit u balat im pat udan saus nem tam lai thu ba kani ka jing ja kalaja ha ka por ki kimi ki pa jong kini ki habrit kim sim na don hayeng ha ka ba kini ki habrit ki lai ka ha flau yeng ka badon ru ka wei ka thlio ka batap bat pendap da kiskum ko ba shu thu la ya thu bakat ba kini ki habrit ki dang ka wei na kini ki habrit bala khlat ula se ya ka jing pruat batang ya uskum ka ba ha ka ba kading kala klang tinsan kat ba laingut ki dang ka ha ko thlio kading kala poster ba kala bamdu ya ka mensim ju kini kina hadu ba kin khlat no hasien. Ka All India NER Track 1 kalap melong ya ka lapelong haskul ba ni hu hakabala don hadu sans pangut ki cadets ki balawan banya simbenta kentup na Rajasthan Jharkhand Orissa West Bengal ban laki benta beper jong ki jala ka than chete lamingi ka jing thmu jong kani ko All India NER Track 1 kalong ban penrung ya ka jing 8 ri hapo ki khon samla jong kari lembat ka jing 8 ya ka me mariang u additional director general NCC North East India u Meja Gangan Deep haba ajing klan hakani ka program u lapen pau ya ka motu jong ki NCC bat pentip ru ba ka jing thmu jong kani ka kam ka dei ka national integration. Shushu umeja gan dip ula ongru ba kajing klan jong ka North East Region Cadet kadai kajing bun jong kinong wan simbenta ba nolor kajing bun kinong simbenta ki dei ru ki volunteer ba kinong simbenta ki basmat ba hakari ba ko wei. Kato ka khubor kalakut ka ba wan sipi nak studio jong ko All India Radio Shillong. Kadai ko All India Radio Shillong.